Kubor nakaslem jong Nongkyrshan Hima. Ki Nongkyrshan ka Royal Challenger Bengaluru Haka Sautrik ujleo 8,000 apusan katba ki dang yele kemen ban rakhe ya ka nam Jingjob Haka IPL 8,000 apusan kalawan ra ka Jing si bat du no e ki Mynsiem jong ki shiphongut ki Nongkyrshan bat bun na padeng jong ki la Mynsaujer Haka Jing Shah yu na mar ka Jingkhapniat Haka Jingkhapniah palat balabun ki Nongkyrshan ki bawan yalum shabar ka China Swami Stadium ha Bengaluru ki borpanya jong ka Vaidehi Hospital ka badan hasurok Malya kilayathu ba naki khatsan ngut ki bala mensaw ki bala Shah asumar hangte saw ngut Ïakhynniat bad henriu ngut pat naki wei lara no shaboring hospital ha Shivaji Nagar katkum nakatulong khubor de Hindus kini ki henriu ngut ki bala ra shaboring hospital ha Shivaji Nagar Ïakhynniat bat layathu baki Nongkyrshan kila mensaw hadien balami ka Jingja Haka Ïakhynniat ha gate 3 jongka stadium Haka ba lakhmi lenti baka kenhun RCB kanwan ban rakhe ya ka Jingjob IPL ka Jingbun jongki Nongkyrshan bashir rehem jongka RCB kelasdang banyami lang hakmat ka stadium nadu ka por janmit Haka ba kanie kala pelong yaki bor pulet ban syam Jing bante alakam ya ka Jingdheng kali bat kat ba yaki pat ba Nongkyrshan da ka Jingkermen ban yoi yaki nongyele kai baki Kyrshan ringkat bar ka khusnam kilaya bani syam bentalang lani ka parit kumshi benta ban yat pat ba lang jong ka Jingjob na Vidhan Sot Shah Swami Stadium